kai, katno lei ka long ïa kiwei, ka long ka jong myntoi ha ka kai ka die. Te ïa phi ki ban pyrshah surok, la jop lypa ngi namar kane ka surok mynta ka la bha. Ra da ïa ka buji hadien. Tawai ïa bu mynta pat da chi en kam ka surok kaba bha. Te namar ki bun ki bru ki pyrkhat beit ba kane ka surok ka dei ka surok uranium, tawai chi pat kan chi la re ban ong ïa ta bu pat jare hadien re ïa mynta ïa kata pat da chi don kam. Te nan bu chi la ji bu ka sorkar ka la pyrshang ban thaw ki lad ki longtoi ban chna ki surok ki longtoi ki bu bha. Dei re tad hangne highway wei jaka ruh kajuh. Bun ki bu kmen ki ong bu hana ba la shah thied pat ki party Garo ne la shah die u Mynderi ne la die u, ka die than re chipang ka than re. Ka die beit ba ngin pynpaw ïa ka jong shisha namar bun ki bru ki ong ki sniew mynjur re pat ki en ki bru namar ngi lah re ban pynhun lut ïa baroh nan bu chi ong. Bad lada phi en ïa ban ai nia sa comment hapoh. Te ki khyndiat ki bym tip. Halor kane ka surok, kane ka surok ka ïaid lyngba lai tylli ki ïew, kata naduh Nongstoiñ sha Wahkaji. Bad ka jingmyntoi hi ka long ïa bun tylli ki shnong, ïa bun ki briew. Te phi kiba ju mlien ban tim sih, comment khlem akor, sa pynduna noh kein ban mlien namar ynda la mlien than wat la ka dei tang hapoh social media. Kan sa long mlien wat hapoh ka imlang sahlang ne. Phi ong kumno lada phi don ei ei, lada phi sngew ïahap sa comment. Tang kumta hi ïa mynta ngi pyni shuwa tang khyndiat ki nia.